Perlok be mata sajisin nga priang subhai phi hakane ka channel bani blog tenga te boro perio i hakilap thakbor ya katu ka jing shabat ya katu ka jing shakem jong ne we khna samla balo comment hakatu ka video hakajing yap jong ba kalim ding do nong lai Mentau sodar jong ka permadan ulai thu baki pulen kilalap bat kem ya uta ubrio bat hakajing to kit ki pulen ulo ong ba dan kti aa bat dan jing tep aa shaphanga jing yap jong uba Thailand ning do nong lai Henry ulakam baka komen ke jong u kadai ke jing komen hakapor ba ubu ai ya hakane ka por nga kwa man pensyai habai de bat ne comment ti yu la se kani ka comment jong ne khna samla la ne samla ne de men ne long ni hab ban prakhat ba namar bakane comment ka long ka we ka kabuk siar yang ki pai ba bat kumju iru hakabor jong ka an nakani ko komen nila ban sutu kala ban pau ka jing shisha nagabor chong kani komen namar bakani ko komen kalong ka we ka komen ka ba compare ba naga ka daw baki peniap piau ba talin ding do nong lai ha jing shisha akide ban wan shakman ban pen ka jing shisha ada gi pen ka jing shisha yo le se ka kes kan kham jem ba khandian ti lada gi phetri ki phetwir kumne klem pau kano ka jing shisha kadi ka jing peniap ka jongki ka ba klem daw hang ta ka bor ka jong ka anru ka long ka ba kham hadu ka dakta nga tangam shanya yaw ne ubri ubo komen kumne hakani ka video ha ka jing khlat no jong ba Thailand ding do nong lai nga tangam shanya namar bagane komen ka jong u ka ong kumno namar bagane komen ka jong u ka ong yaw ubri uba kwa kilo ka bru de ban peniap ben yaw ubri ubayo ka lo ki bri de ban peniap ben kaneo komen kalong ka bama baha hadu kata-kata te haga jing yo bat ki pulit haga jing tokit ki pulit haw ne ubriu ong kane ka komen kat de ka komen ka banga text lane ka banga komen haga por ka banga bu aj ngatengam shania namar bagane komen lada ubu aj nang ban komen tik patik hadu kani namar bagani komen ke jung u ka don halu ar lai tali komen ke jung u Henry ka biang bai tik tik ngam shania bo aj no bro ladau bo aj nang reban komen kum tu tik patik kum ki pulit kane gede ka kabuk siar ye phi bagane komen kalami pau kumne wa ladau briu komen wong hakapor ba bo aj ru nga tengam la shanya namar bagane komen ka pen isai ka pen sutu ka pen shai yang ki pai ba bot kum ju ru hakabor jong ka an namar bagane komen ka pen sutu namar ba ne ubriu ong ya ubriu bakwa kalau kibru de men peniap be ya ubriu bayo kalau kibru de men peniap be tang hata phira de ban so thu namar bagani komen jong ne ubriu ka pen bau don ketilang ya ka bagi peniap ya ba talinding do nong lai wala dagi breu ki thok hadu ka no ru wala dagi breu ki phet bir hadu ka no ru hakmat ublei kim la le ai namar ba chisin ga sni em kane kam sni go jongki kane kam pentrim go jongki chisin ga sni kan sa pa be kan sami be hamadan ki pa iba abat kabor jong ga an kin tip be namar ba ublei hu pen namar ba kane komen jong ne breu ru ublei hu pen tegi pulit ki de bantokit baha ya ne u breu buan komen kumne wala daw thok chispa thok ru ngede bantokit baha haba ubriu hu la peniam ulale ikam ba ma ke batrim ke ba snam em ubriu kat bala em uthok bet uyele bet ban thok ban plai em yala de ban plai hakabor jong ka an hak ti jong ka an namar bagani komen ga jong u ngaya i thik kumba tip ba thik kumba peniap himo u thik kumba udan ktilang bat kita ki breu ki ba ki don lang haba pe ya ki komen ki ong bun ba ki breu ong la de be man chano tadi bi mention no peniap yo ba talining do nang laki ong teng ong ai phi perlo ka ne kapor kat kum ga jing batai na gila batai ku bor baki ong baki te talai na kti ki te talai na kechat bagi te talai na suntur knang baki briu kim yo asnia ya ga jing perta jong briu ngong ai phi ki de bi ki briu kumanga kuma phi hi ba peniam kini ki briu ki la bandon kum balai mul ane samut marwei briu hi umla ban peniap yo no briu namar ba ka tu dukan phi yang tu kala prak ngrung ngrang la don hi ga no ka jing fai ane ga jing khon ga jongki ga jing le ga jongki ha ga tu dukan ka tu la prak tu dukan ki mek ki juki la khlem lut samadan te ha tu ga por pat nga ongai phi perlo kini ki briu ki la bandon kum ba arane laingot ane samut em long hawwe briu tu long ki la ka banele ane bane khun ane ban bat ban te ya dia ka jat ka jong u kite na sentura jong on naga jai kumba ki ong ha klap tak bor khnang bai pai ba kim yo snew ya ta ka sur jong briu
Namar bagini ki bring ongai phi prolog apo jela me khlia ga jongi balai kinang jele kan ang yai kisni ki por balai nang jur kan ne ga jing panyap beriu kan ne ga jing yo snam apo jela me khlia ga jongi namar ba ka de ka banang kong ka de na ga jing senjor plat jong ka an namar ba ki break ba panyap beriu ki balai kino ki kamboman ki kampentrem apo ga snong ka thau ga jongi namar ba jem plat karul ka an namar ba senjor plat ka an namar ba jem plat ka an namar ba tang tu kan ne benai ki sya set patok lene ki sya set jil long kila yo jemin no long kila lai no na jil kan tang tu ke benai tang apo kila benai so benai dia kan ne ke jing yo jemin ke jongki tang apo ke si benai ar benai te kan ne te long ka pen slur bha ya gitu ki ju gi bru long ka pen slur bha namar ba ka ni ka an ke jongki namar ba ka long ka pasenjor hadu kata kila da jem ka an ti ki bru kim salya ani ngan le be ya kata namar ba ka an te tang kata hi kala kut ngali yo jemin ngala lai no te ongi le kruwet bet namar bagi beriu yo lesai perkat kumta tila da pibu ya kata ga anhi ka bajrong ba set patok bet kumba ars nem ne lai saus nem chi post nem pibu em kata te ga bolong ka bala pen smutu wat yo te beriu ubala le kita gi kam sniuru habola cha set da ki post nem da ki snem po jil po patok beriu la sotu no beriu la kala no ken beriu la bahan no ken ulah sotu no ulah kala bamut namar bola tip namar bola syam namar bola yo iya lamar bola namar bola mat ya ketika jing ya ketika jing sesat ya ketika jing kordit beriu la sotu no beriu tre syu itu jekam ti ban ong ban syu ai ban syu set patok tang si benai ar benai lai benai layo jemin no lalait no lau lalai bu no saying lalai pai no saying katu te galong ka bajam hadu kata te katu te long ka bapin slur bah hadu kata ya ki beriu ki balik hagini kam sniu te tangata perlok insek do part next video